Hublai phi baro gini gilong ki khubor bam tagasngi. General Secretary ka All Meghalaya Trucks Owners and Drivers Welfare Association AMTO and DWA ba W warlapi ulapan pawi ka jing sngokya ba jing sngolem ka bajur ya ki ba ka Meghalaya ki ba sya pakang ba sya penhiar na ki kaliha Assam. Hadin ka jing yakan ar ka bami na karali thuk jong ka khasi Students Union ki SU habakran shikilat pathai kubor uba warlapi ula ong ba ki kampun judor ya ki kali ba shilong ki lakta ajur ya ka let ka wan ba ka kamai ka ji jong kinong nya kalina baro arjala. Ula kentu ki ba ka Assam at Meghalaya ba kim dei ban pinchitam ki kinong let nong wan ba kinong nya kali ki ba lui namar kim dan benta ha ka jing yakan an. Shushu ula karpar ik sarkar bagi bor penya jong baro arjala ba kentu klar mador penne ek shong suk shong san bat pentikna ba ka let ka wan jong ki ba kan long ka balai luat. Jing huri hura kerkom long rekoman ka jala jing ya jing ki siu ki kali jungi basakut sa Assam kamtam kitrok kuno hi perkat halor kane ti habidi bat kani ka jingjia ka balajia ka station ta nakaliang jung ki driver truck ki don ki bal basakut supaya ki time ki lanya Assam don ki belai phone ni sangi tung ki dong yalam ba haduk ta kemut kimyo so ban phai ta ga dei wei bata nakaliang jungi nila karpat ru badi ladon ru jeng kren bat ki action ki badon sepo Assam ti natrai hadin kini trai gila ban hiar sepo Assam ru ada idon kam nomor kumbalong dum ta don kita ba jungi ki bla pun sini ba kisakut ne so bahai rap ini tina kaliang jungi bang isong berkat nomor bading don ki kam ba mene ngidang wan bani kendu ya apo sekretariat nam tagi kam jungki nong putrok bat kinong nya trok ti ngatrai lese lada ka idon kam plat ngi bani haban lek ban hiar no sethiru ngatrai ni haban hiar no lada ka idon kam ti bat ngi guru ka cepat kini bagi debar ki jongi bakin long ki bayesha nomor kentam kini ka saw sen tunggu telah hibur we bagi de long ki bayesha ban kaliang jongi ru menjele kapala ban yarap yepi kadu ka cekar bakidan tindak kaliang jongi tak ketahi namun tadi okay kaliang jungi kum ka asyon ni kena nyo silang lagi de ki turis lade de ki iki ero nama habangi train ang bata ki pai ba kumot ni train lansar lagi de banyarap yanu ru ni ha banyarap kata gade gue ga ba mangi kum ka asyon ni bo nama kum ba ngitip ba ka asyon jungi kadon ka kentin welfare kam thu ba ong bagi nyarap tangi ki bron trok lane ki bina trok ka kentup lang ru wat ya kini ki turis bat kumcu ru ki pai ba ki badan kam cingrap kumot na kaliang jungi ilong balak loy banyarap habai de bat kadoba jong gadi ba kajeng ayu feno habai de bat kering ila don ka jing perkat bat kumba petip ba hadu mentang sengiru ngimla ban ya kendo ya ki he ki badan apo sekretariat tinga trai habai de bat keni kumut indang isong perkat bat ngindang ile akat bala ban ya keren ya ke bor sarkar bakin pen keluar habai de bakari itu sakut jong kini ki trai jela jungi ki badan stai sepo Assam kadang General Secretary W Walapi